Hakamiet jong ka khat sautrik ujiliu arajar arpulai kumaha kapor khandai baje kaladon kawi ka jingja ka basngosi jong ka jingklat kawi ka longkami ka badang punye ikhlung ibadang arbnai batkani ka longkami ka dei ka bla itho kerteng kum ka kong Stephanie lingdot nonglaj ka basong basa amolai modat baki mali wan hajan ulum jingtep ka balang Presbyterian Putmuri hakabai dei bakani ka jingja ki bahiyeng ki labo ta ka ijar hamolai police station haka khat santrik ujiliu arajar pulai ban penpau kim pedyang setiai ka khubor baka kong Stephanie kan chuklat hi klem kanu jingsitom ne jingpang kumbalawan yathu hi da ukurim jongkau blatip kerteng kum utropius nongbri yakani ka ijahar la ujor ka para jong kong Stephanie ka kong Amanda lingdo nonglaj kabla ong bakum ki bahayeng ki dap da jing sko lingo yakate ka khubor namar ka henmen jongka hi kadai kabri ko badon na pedang kajingko jingkia hagani ka ijar la ong ruba enda kila lechiyeng kitai kisikurem la lab badon kita kishen harendang jong ka kong Stephanie bat la subajur bayakani ka kambom man la le daute kurem jongka shosho la ong baka kong Stephanie kadang punru ye khon badang arbnai nelai banai hadien katai ki bahayeng kila pentep shaki borsnong hakabana kaliang ka borsnong kala pentep shaki bor pulet kumba ka bors pho bje minmir ki pulet ru kila wan badra yakabasa jongga kong Stephanie banle ek postmortem bat kemru yoba trophios namar ki bahayeng kim shai satya ek ru kom jingyam ka kong Stephanie haka step ka babot ki pulet kila wan lambyang yoba trophios ban batai binia kumnu lalap yak kurem jong u hakamiet baladam ki pulet kila wan lamru yakikso kenai unit ban thuet yaki badon kti ban lap serwet yaki jingja baro ki bahayeng jong kong Stephanie ru kila wan langsha kate ga yeng hamali wan ban yo jingtep yak ka balaja katkum ki jing ekran la ong boba trophies ulakam ba kong Stephanie kala phasi heladi hakapor bu lap yaka ba ki bahayeng kim penyang satya ki pulet hadien ka jingyet binya ekate ga yeng kila ra byang yuba trophies chathanan bat ka jing toket karang ya chkhmat katban nakaliang ki bahayeng ka kong Stephanie pan kirang le chenegrims nakamenta ban le chim yaka basa endala dable yaka postmortem nakaliang ki bor penya chnong kila ong bakitei ki brio ki dangdei ki riu thmai hakashnong batkum kashnong hadien ka jingyo jingpetep naki bahayeng kami khat sautarik kila shipentep shiki pulet banle ka badun kam katkum ka an Nenmet kapor kumba shipho tam do adon giba khon tip lagi era badong yo tip dan flat ane kaye teka jepetip kawan hadin ba ki bahayeng sem kila ya don bon ame lai don chek bahayeng sem dalawan nakaliang kasnong ne nilap ba kila ya don pa ki bahayeng sem nakaliang urang ba nakaliang ka komero ya don pa me tengi hingga jang snong ni la su kli yaki ke ke benta wa phi kwa nakaliang jong phi aw phi shem pum kata ka ni jingja ka kham khair mo ka ko khla te ki ba yang chu ba don kam man wa am tip ka jing sha ke baja no long ke ke bangila ban le nakaliang snong ni chu ba ni hab ban tip ski bor ka an te kum ta he manan met ni phone tip ski pulit nang ba mulai ps hadien gilawan nakaliang ki pulit pa le simti kes mele ibang kam nakaliang toki bat ya gila ra no bat ya ka met yap ti long kame mane li ra shapo sbil gyong mahaman postmortem kita te nakaliang kasnong hingi syara tang hitai benta man tip ki bor ka an nam tab gin le ibang kam te hadien bagila de bra man met to bat ade kalau ada mana step kemudian show menmet lari ke sibaje mana step saya keras cang sibaje mana step dia bagi tang ban ra nang ne kan kan ki la alam lang roi ulok jongi
te ta step pak le kut ban sawan je kaban pe benia show ke jinglong jingman ame de tangi ta he bangir ya hap anya don anya sakilang ma kalian kesnong alor ke uja kidang long thamai khamtam ka bedi ka thele pad aslam than watang registration pad yo panrong maka jistu jongi hi jingi tho le tang barang ar lai banai nang wan song e ngam pad don ka jingi thau wat harin maka jaro nagalang kesnong hi nagi paramarjam kitib hadin lawan shori bahagia de ta